Haba phi pan ei ei na U Trai, wat ju artatien ha ka jingim ka jong phi. Ngeit ïa kaei kaba phi pan ba U Trai un sa ai. Wat ong ba tip U Trai u ïohsngew ne um ïohsngew. Tip U Trai u ai ne um ai ïa kata kaba nga pan. Haba da lade hi phim ngeit bad phim shaniah ïa kaei kaba phi pan, kumno ste U Trai un ai ïa phi? Ktien ka jong U Blei na u Jakob ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5 ter ter hangto ka kren, lada phin pule. Lada phi duna ka jingstad lane ka jingshemphang, pan, U Trai un ai. Hynrei phin hap ban pan da ka jingngeit khlem da artatien, ong ka ktien ka jong U Blei. Lada phi artatien, ktien ka jong U Blei ka ong, wat mut ba uta u briew un ïoh pdiang ei ei. U briew ba synrop mynsiem, u bym ngeit, ong ka ktien ka jong U Blei. Dei namar kata haba ngi pan na U Blei, kano kano kaba ngi pan, ngeit ba U Trai un ai. Ym ba ngi pan ïa ka bym dei, hynrei ngi pan ïa kaba dei, U Trai un jubab ïa ka jingpan ka jong phi. Haba phi pan ïa kaba dei, U Trai un ai. Kam pher la ka long ha kano kano ka dur, hynrei U Trai un jubab. La ka slem ïaishah, U Trai un sa jubab shisien ka sngi. Dei namar kata ha ka jingim ka jong ngi, wat ju artatien ïa U Trai. U Trai un sa jubab beit shisien ka sngi. U Blei u kyrkhu ïa phi, U Blei u dang ïoh ka burom.